kum ka jingte perking ha ka ne ke election man lai na kanu kanu ka jingra pisa bon bat khamtam ki pisa thong bat hadin ka jingte batikna ba kiladon ar kan hon ki bri ki batmu bon yak liang ya ki pisa thong ki pulit jong ka riboy ha ka jingalam jong uba bi dengan DSP crime henin ka miet ki lapan long ya ka jingpan up shrip ha ka thain umsning bat yo kem ya ki te gi brio katkum ka jingte balayo lom lai thu ba ki pulit ki layo ban bat ya ka we ka taxi ha ka por kum ba nyau ar pusan baje ai jan met bala shong da ka we ka long ke me ka bla tip kerteng kum ka chong lal sang simte na lumpangat east khasi hills bat ka we ka scooty ka bodon ya number AS01BB not khandai lai khandai balanya da ujoni baron na sunapur assam rangkat bat ka we ka long ke me ka bla tip kerteng kum ka lal nun thawni na durtalang aizol bat ha ka jingtala si yaki lalap ya ka pisa thong ka bodon kum arlak sapu paraja sanspa tengka nakapla jongate ga longkme balasong ha ka plasting nagaliang ki pulit ke lekemno ya ki te ki laingut bat register case pasha ya ki bat nalor ka te ka pisa thong ki pulit ki la kurup ru sautli ki mobile phone laitli ki ATM cards bat ka we ka scooty bat ka jing tokit halor ka te ka jingjia ka dang ya chakmat ban lap shushu ya ki badon kiti ha ka te ka kam hoi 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 Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela